te kuble pi prolog iwe pa iwe ki baju sengau tenat menpek ya ki video ki jonga ashkwa ban sengau shapi kani kawai Brush kita ngawra ki konten ki bayade ka video ki jonga ha kani ka channel ki jonga ngawra ki video ki balong kondrom kandram ki ba mo bawna bala shu tap kat kabayo andre menta adu kani ka video ko ba menta ngai scam ban kedai ke jing sedang ro jonga bangan nora ya ka konten kan banora ya ka jing mentoy ban ba ke jing mut ke ban pinyo shibun ke jing shampang de shabang jam shkamat de sa singa ko abatno subscribe but like but ban share ki video ki jonga nadu kani ka video ko ba mata bangan nora dengan poin sha kani ka phang kani ka khana ka banga ani thu api mta kat kum ka jing shem jonga sephang ni nangi bunwa ki baong ngalong badu ngalong badu te ngala persyang puna ki punai ki por ki tayo ngaji sngo na ki perlok lo ki jonga ki bang nga baduk te ngam ju persise ngi baduk te ngim dan ka jisu bangim yo hi dalile ka jisu tang ka ni ko penting ka banong perlok wat ong barus pa umde baduk wat ong baduk